Destiny Self-Help Group kawai niki SHG jong kesinong kaber bahap haka himalang yong lengdo siap haka ar pusau terik ujeliu ar hajar ar pulai kala pli pajba ya kajaka sak pangat bat kene kadai kesin benengkong haka them lang yong tersat ban pli ya kum kene kajaka sak pangat la pli pajba da uba tambor lengdo uba mi khmat ya kesenjuk hima ar liang wa umyam mau plang welfare society hak jingdon lang uba stai sing karpeteng wei ni kiriu rang ba pau khmat kathan kinong elam snong kinong elam bat gidkhot ka Destiny SHG hak jingkren uba tambor lengdo kum ukong san ulaong ba kasenjuk ka penslori ki pajba anong song snong ban sim kabu ye kilat kilenti ba kiyo kum kini kikam ban penslori ki brio kathan ban yang halaki jong ki kijan hakikam lajong da ka ai khublai ya ka Destiny SHG kabala long knuksa bapaka na kabanta ki wei ki kanhon ba ya trailang uba tai sing kharbeteng ulapan pau ba kadai kesin banengkong hakathan ban yo yakum kani ka jaka sa pangat bat kermen ba kani kanyarap ya kinong jungo kai pertai ban yo yakum kani ka jaka sa pangat ngam nadulung yong charum ngampat sngeu ba kandon kum kani te kani kadai kesin banengkong sa ning ki them te ka jing don jong kani homestay kan I'm sim te lada ngi yatrai lang ngi I'm sim lang baro ki badon hang ne bat bom don hang ne ru kin I'm sim lang ya kan ka self group ba kan kam kan ya be ya ti bakan roy kan par bakin bit kin biang haki kam baro knang ba ki weru kin yo kunuksa bat kin long ka jingwat kam wat jam ban yang halaki jong jat ai gede belong kat jo ubriu bawan lau thia hamadan lanu thia hajing thia un yo ya ka ju ka jing sungu kumen ka jing sungu ha na phi kum ka service pin ai ka riverside camping ka riverside adventure camping kadi gani bro saudong ka badon dekat dengan ki yeng ka balbu ni ka jaka kan dap man slei na mar ba manta na kaliang jung ik sinjong ladap sedang art ligi kam iba kenet la lamprang ni kan ni ko hai ru bagin syong ban bam le bon fire le ki egi Henry ki jingwan yung kimen step mariwan kin bu ki plahang ni kin jam ken chatai sya po jaka sya maupuri shalom didum shano bilai thu khna manta ngong i phisi chicken tin ka himaling yong ka kham kadang don bun ki jaka bakan explore hoi ha mau plang la sedang ya ka na du men siwa haus nam kendai pun riu banga na sedang ya torosem po mau plang malaya lam hi jingilam berit menta ka mau plang ka don kayo nong si lak si sngi ki kep na mag jingwan bun riu kala bun Henry ki jingwan bun riu ru kam dei ka bhapa kadon kam ya ban shek equalities bad ya kajing don kam yung kamariang bakan yo ban heal ya ledi lene bakan yo ban coach ban khia nang ta ila persyang ila persyang si kiwi pat kijaka te mentang iso thu ba ka himalang yong kani kijaka bibu ni kani kijaka strategic site kajaka ka biang e na menta ju phi pin sedang ni ka kambat ngiru ngin ai ti ka mon ti ka diang ya phi phila ban ya chaprang ka bubut kide ban tip ngide ban yero kala ya kani ka Destiny SG ka dei maka ka balara ya kan nam la do nagi SG baro ha ka SG mid and fest ka bah nyau tu ngi lagi jing thang phiap ban long madengkong sa ya phimut ban ong ka jinjar ba ta ka long madengkong ru nama balai ha ba ha ka film ba ki shoot yang ha yong no one dare to ask about tambor whether he pass or fail bidon ha ba pide ka don ki jingong ka bha ka ublei u ai ka ta ka jingkir khu ba phinlong ki ban lam shakhmat om ki ban bot na din ublei ai ke jing khui ki briu ba phin long kinong ai jingerap bani ke ba pan jingerap namar ba khamba ka long ba phin ai bani ka ba phin shim te kum ta ka ni ke service phin ai ki briu bat ki briu pat man ta ni ki ski na ka daw jo ke jing snu tho ha ka bingi rungi mi na ka wei ke jing na ka ni hab ya treilang ka ni ka jing sedang jo ni ke Destiny ka dei ke ba bhatam namar ba philai treilang bat ba shitom lang habaya koi lang habayo lang habadu nya do lang kata ka dei ke jing trei bat kabelong ka babhatam ka jing trei kumba ka senjuk la trei menta khat light lagi snem akan mau ba nga sedang ni ka tor da bangi don ko muni ka kam ka don tang jing trei lang shwa ba phinle ya kuno ba pimpat sno tho da kali Henry ya ka no pat ka ba piso ka long ka top secret la ne ka jing ai ka balawan la ka intuitions la ne ka ta ka jing sno ka ba biang ka ba bit ka bala janai jaton lebet khna ma kan long kata ka inventories la ne ka discovery kata ka ba khila ban le kidon be kisi ladwi kli na shimet ye bustai kli ba brus kli ba son klem daklet na ku ble yaki don be ki secret jong ka jing im la ne ka secret jong ki aka phile
mangingi ida kumai pi ida kumai nama pi deki cerai pi sautu hamba bat kata kajing treiru ting kalaban baklang re kita kiji bakla bat penlong ya kamban hamba susu ako lang namar ba kumlong irang basnong jong kaber ba kadai kasin banengkong banginyo yakom ini jakasa te kaburom kalet shaka destiny self help group te kajing sedang jong ka destiny self help group banchna ya ini yang samiat ibaret walai long ibaret batang ar kamera dan rain kadai pat kajing sedang bat kani kajing sedang kumuway ni trashnong jong ni kadang bakathan masubon ang ba kadai ka buram ka bakraw ya kinang susnong jeng ni kadang bakathan namar ba ka destiny self help group kala shim ya kani ka senjam ban long kanuksa syaki weiru ki self help group ba makiru kila ban buat ya kani ka senjam jong ka destiny bakin seng ya kum kini dijat kam khnang ba kanlong kajing ai kam ajam kajing kersan ya kilong kemi ya kilong yang sem ki babon ha ki ba kinla banyeng halaki jong ki kijat te kabar pat kaburam kalong ia ka senjuk wa arliang wa nyam mau plang welfare society kaba lai kajing kersan ya ka destiny self help group ban sedang ya kani kakam te ngisok komen ba inalang bat ngi hangni ba tambor lingdo balong kongsan hakani ka na phaisngi bat balong weru nakinong ya sandor ya kani ka sunjuk kiba lala bande shibun kikam kiban kentio ya kinong susnong jong ni ka dong bakathan ka jongi jangai scam ba ka jengdan jong ni I adventure camp hakani ka snong ka jongi kan kring ya kipai ba kiba stenat ban wan jong akai ya ka jing itnat jong mariang keleng sodong ban ngangi scam ba lengba ka jing sngap jong ka sarkar ya ka sur jong pai ba ban penhia ya ka surok hakni ka dong bakathan ka jongi ba mentang lai I ba ka jing petrei ya ka surok ban penhia wala da kamdei ka bahia hadu kata-kata hari ngasngau ba kalalong ka jing rap bat kia kinong lek kinong wan kan persuk bakin wan syang ni kadang bakathan ka jungi bangangi scam ba on the ladder ban pentri ka ni surak ni kathan ka jungi kabala pentri menta syangi I kan persuk yaki turis bakin wan syang ni ka jaka ka jungi bat ka destiny klale ya benta ka bakra hadu kata-kata bangangi scam ba ki weiru ki nong snong jeng ni kadang bakathan jungi kin buat ya ka ni ka senjang bat hangta on sala ban kentiu ya ka nam ka burom jong ne ka dong bakathan ka jungi ka bakup ya ka jeng itnat jong ka mariang ka badon ya kilum kiwa ki itnat ki jaka ki ba nakaliang jong ki nong jong ne ka than ki la penwandur ngali iba ha snong karphei ka simkhia bad ulum karphei lokup ya ka dur ka itnat menta barpo ka himalang yong ru ka wanteli kaladon haklenti ban penwandur po kajingilam jeng lengdo jeng himalang yong bat kirurung ba jeng hima ba sebun kiwi pat kijika bang imla ban jer kerteng dot hangni ban ngangi scam ba kanihi kan yarap ban kentio ya kayo kot jeng kinong snong hakne kadong bakathan kajongi te kan yarap ru wat kon samla kajongi kmalong menes khmat namar ba nglei makisngi bang imdei banchania tang hakikam sarkar kakam sarkar klapoy hata ka climax kaba la syam shitam banyo ekam sarkar namar bah kaladap te lalalaj kawi ka post kinong apply klong da ki 4000 te shino ki kon samla jung kin phai kade manyeng halaki jong kijat tengai scam bakum kini kin kersan ya ki kon samla jongiru ba kinla manyeng halaki jong kijat te ngakit bok keduyang ya ka destiny self help group kablat seng yakni ka riverside adventure camp bahkan nang la ban penjenai ya ka kam ke jongki ban ngai scam ban nei ni yeng ibaret ngai scam ba ka kam jongki kan ya kiu bat hawi gesngi kan sawara ya ka jengkela hak babon kiliang bat kinangla ban penhe susu ya kani ka kam ka jongki bat kan longru ka jeng ai masin ya ki weiru kinang sinong hakne ka than ka jongi
tengah kit bok kerwiang ya kasenjuk aliang wa miam welfare society ru kabal ai ke jing sekri ya kipai ba jung nek thanjung iba makiru kinang la ban pintlun ya kam ban kersan ya kipai ba kene kadong thanjung iba blame don kat ba kinang lam ke jongka ba